Kani gadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule du Elma Arwar. Kimat berkongsan jong ka khubor menda ka step ka atrik unok pra kilong. Shimti ke India ya ka jinglong presiden ha ka kenhun G20 na ka benta sisnem. Shimti Major General Gagandip kum Additional Director General Bathamai jong ke NCC North Eastern Region haringkat bat ka pathai borok away rakhilang ganong ba Shillong ya ka World HIV AIDS Day bat pan jingkersan ke HSPDP na ki MLA bat MDC bandawapan kha ya ka khasi jantia state ka khubor ka babnya ka India kala Shimti ya ka jinglong presiden ha ka kenhun G20 henen kesngi bat kan bat ya ka ni ka kam sisnem ya ki babun ki program on pelong hakeleng kiri Bakentup ya ka jing pentaba ya sispatli ki jingtei ringkat bakalugo jong ka G20. Menteri rang badu kari Narendra Modi ulong bakathong jong ka India ha ka G20 ka long ban wanra ya ka jing kentup lang ya ki AKA bandon ka jing angnut ban le ya ki kam bat ban simrai. Umudi ulong shu baka jinglong presiden ke India ha ka kenhun G20 presidency ka long ban kintiu ya ka jing long kawai ha ka perthai baka mat pedeng jong ke India ke dei kawai ke perthai kawai ke long yeng kawai ke lawai menteri rang badu ulo ongru baka India kan penslur ya ke jing klan ha pedeng kiri ke bedon bor halor ke jingma na kitiar yele thma ki balong ke jingma ya ke perthai Major General Gagandip ulat Shimti kum Additional Director General Bathamai jong ke NCC North Eastern Region. Major General Gagandip ubadai ukhna pule barim jong ke Sainik School Kunjipura bat jong ke National Defence Academy bat udai ru General Officer jong ke GET Regiment ne ke Infantry ha ubana jileu jong usnam kha khandai spa khandai puwei. Major General Gagandip udai ru ubare ubadon jingte ba ha kani kalyang bat don ru shibun ki challenging command instructional but staff appointment. Inspector General jong ka BSF Meghalaya Inderjit Singh Rana henen kesngi uloong baka BSF Meghalaya Frontier kadang bat schem ya khaput bat kari Bangladesh ka badon hadu south kilometer bat hakaju kapor ka BSF Meghalaya Frontier kala shim bon kisenjam lem bat ki public outreach program ban penklan ya ka jingede bat ki breu ki basa hakhaput jong ka jela Meghalaya Inderjit Singh Rana ula pentip ru bahapok kini sistem ka BSF Meghalaya Frontier kala yok bon kurup bon kitiar khayibean ki belakot palat ya ka absen klo tingka ki bakentup ya ki masih ki drop bat narkotik ki ksiar lembat ki wiki kitiar ha ga juk apor ka BSF Meghalaya Frontier kala yok ru ban kem hadu shispa apply ngut ki breu ki belapin ken ya ki kendon jong ka international border Menteri rang ba ka jela Meghalaya ukonat ke sangma hin kesngi ulaple ya ka dalu civil subdivision ukonat ke sangma ha ba ajing klan ha ka kesngi ulaong ba ka jing thmu ba hakmat jong ka sarkar jela kalong banwan ra ya ka roi ka par ha barok kalyang jela bat ka jing stang kalong banwan ra ya ka jing jan jong ki pai ba bat ka sarkar jela khamtam lei ha ki chaka ki bedong kam ba ya ka jing pet nak sarkar jela haswa ka ni ukonat ke sangma ulaple ru ya ka pura khasia CNRD block ka bathmai bat ulaong ru ba ka sarkar MDA kadon ka jing mu ban penyajan ya sarkar bat kipat ba bat kumjuru ban wan ra ya bun ki kampenroi habaro ki jaka jong jela Meghalaya ka negrims kelapin kela ya ka online computer based nursing officers recruitment exam na ka benta kinong yele exam jong ka jela Meghalaya ki bomla ban poi ban yele ya ki exam ka banlong benta ka sngi ka atlik unok pra hagauti na ka jinglong jingman jong kini ki atli ki jela na ka liang wameli ka BJP uba ALHEC ula pentip baulak ren ya kini ka benta ba menteri rang ba ka jela Assam Himanta Biswa Sarma lemru bat director ka negrims ha ka ba hadin ka jingkren lapinni ya notification henen ka sngi ka Hornbill Festival ka ba Arpulai kelas dang hinen kesni Hanagalan ha ka ba Vice President kari Jakdip Dhankar bat menteri rang ba ka jela Nagaland Nefiru kilaple ya kani tamasam Vice President kari haba ajing kran ha kani kesni ulang bagani kesni kadai kesni ka basa ajing kemau ha ka history namar kani kesni kadai kesni ka ba kari India kalayo ya ka jinglong president jom ka G20 kat ba ka Nagaland pat ka peni syaka perthai ya ka jingrus pa ka larti jongka ha ka jo pot Jakdip Dhankar ula ai khublei ru ya kinong song ka jela Nagaland halor kani kesni rakhi ya ka jingyo jela la jong ha kani ka tamasa Hornbill la thoru ya ka jingtho kani kadai ka Nagaland kani kadai ko All India Radio Shillong ka bolam shipi ya khubor
Haringkat berkapatay berok away ke nong ba silang ro hinang kesngi ke laraki ya ke World HIV AIDS Day. O Principal Secretary jong ketna ke koi kakya jong ke jela u Sampat Kumar, haba ajeng kran hakani kesngi uloong bak sorka jela kala persyang habaro kilyang bat ai awareness syapangani ke jingpang bat uloong ru bak sorka jela lembat ke imlang ke salang kini banyak trailang banrat dengkong ya kani ke jingpang na ke imlang ke salang lembat na ke jelam. Nalor ke jingkran na ukongsan lasakhi ru ik program beper hakani kesngi. Kahil State People's Democratic Party ni ke HSPDP hakas ni balang jong tayo kalapan ya kajing kesan na baro life nrumut ki MLA bat kin rupungut ki MDC jong karilum khasi jantia ban pinkha ya la ka jong gejala ka khasi jantia state habakran bat kilap thai khubor hadin balawai kajing lang CEC jong ke HSPDP Youth Wing o President jong ka uba sandondor rin tathiang uloong ba ke HSPDP kabadai ko way ni kisang sign puthay kabada lam khamat ya kamat dawajala kapan ke jingkesan na baro ki life nrumut ki MLA bat nrupungut ki MDC na ke HADC bat JHADC halor ke jing dawa ban pinkha ya khasi jantia state na kaliang uba sandondor ula pentip ru baki nongalam ke HSPDP kin seret Delhi na kabenta banyak ren bat ban pinbol yak sorkar pedeng bakan menjurno halor ke jingdawa balaslem jong kipat khasi bajentiam uba sandor ula ongru bahalor kani kamat dawal jelala jong na kaliang ke HSPDP kan pelong ru yak seminar haka santerik menta ubnai hadinam hall haka ba Professor LS Gasa kanihu bat uba Robert Jun Kharjeren ubadai unong sanat bat unong yalam ke HYC kinya dan langkum ki riu syampang bat kumta uba sondor ula wer lang ru ya borok kinong hapai ba banwan syakani ke seminar halor ke jingdawa jelala ke jong Kaseng san puthay NPP ni ke National People's Party kala penpau bakamdan ke jus ngawi halor ke jingni jong ki armut ki MLA na kan kaseng san puthay bak penpau ru bakitip ba unsadan sa uway MLA uban semi no shen na kaseng ke jongki u state president jong kaseng NPP uba WR khulki ula pentip ba unsadan sa uway MLA uban semi no na kaseng ke jongki bak kaseng kam ngawi halor kani na mar bak kam san hima sima judan bai ki barung ki bami uba khaluki ulai thoru bak kaseng NPP kan sayo prangut ki MLA bakini prangut ki MLA kin sarung no shen sya seng NPP hakini khiliat sngi bat na peleng kini prangut ki MLA ki banrung sya ka NPP armut ki dei na ka seng TMC une state president jong ke NPP ulai thu ba ka jingmino jong kini ki langut ki MLA na ka seng ka dei ka ba kilatip lupa handai ka seng kam snoi ya kani na mar ki banrung sya ka NPP ki dang bon sya banyak ki bami kat kum ka khubor balayo jingtip Lakip ru ba UMLA ka NPP jong ka Pulbari constituency u SGS Matur Muminin un samila na ka NPP banit penyeso bat kaseng TMC. Armut kinong silong kibakin thop ya ujiwat bablu Vaswami bat unanik Katara kibadairu kidakot jong ka Operation Clean Up kibadan haduha ha Qatar banpet ya ka FIFA World Cup Football bat hadin balawai ka jingila ka football kilapun khut ya kijaka syong pekai da ka batam ya kijabo jaban ya kijaka syong ka jong kibliu bat tap aki pla plastik kibak kilapun kre kanang na ka benta ban lum ban lang ya kini kijabo jaban laban kudauru ba ujiwat bablu Vaswami udai ubadan benta ba ban penit nat ban khut ya ka soslong bat khamtam lei ban khut marwai ya ka khandai lat ha soslong Ka jingila ka final jong ka football tournament ka balalong harang sakuna constituency kala sakhi ya ka jingila ka baitnal ba hapadeng ka chitmang abri persya ya katura abri ha ka ba katura abri kala job ya kani ka football tournament da ka ba kala pelim no ya ka chitmang abri da sagola al kani ka final jong ka football tournament ka balalong hamadan jingila ka football jong ka rong bakri ka badon ha Southwest Garuils district kala don lang da UMLA jong ka rang sakuna uzinet m sama kumukongsan haba ajin klan hakani kesni ujian M sama uloong baka soka jelna ka bamenta kala pendu ya buun ki skim na ka benda ki sama ya lekai ki bayarap ya ki banyo ya ka jingtmu ka baki kuwa syaban pengkut ya khuba 16 kimat bakongsan shimti ka India ya ka jinong president hakan hun G20 na ka benda shisnem Shimti u Major General Gagandip kumu Additional Director General Bathmai jong ka NCC Northeastern Region haringkat makapatay borok kaway rakhilang ka nong ba silong ya ka World HIV AIDS Day bat panjing kesan ke HSPDP na ki MLA bat MDC bandawa penkha ya khasi jantia state kato ka khubor kalakut ka bawan chipi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat ka por prabajing ni seso ba ka Delhi station na ka benta ka khubor haktin Hindi bat bot pat sa khubor haktin pareng kani ka day ko All India Radio Shillong